Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro gani kalunga khubor bamenta kasngi. Namar kaktin khasi shim kabu ki sengsan perthai nagabenta ka jumentoy election. Ka National People's Youth Front NPYF min hagalai turik unailar kalapun ksani kaseng NPP bat penrempat iki wepar ki sengsan perthai namar kaktin khasi banyo ye ka jing itu aga kernet ka bapra jong kariti sensyar kari India. Ya kanela penskodu MDC karamrai jengam uba bajab pingrom ha kajing ye kendo berkilat pathai khubor ha office rekam jaga NPP Shillong. Uba bajam ula ong bakam dei Satya ka Trinamool Congress ka bara ningkong ya kajing dawa penrungno ikaktin khasi bergaru ha ka kernet bapra jong kariti sensyar kari Henry Day ka NPP ka bonra ya ka resolution bajan baro ki parti kila don bentalang ha kani kajing dawa. Uba bajab uai ke buram ya baro ki MP ke jelak hamtam ki MP jong ka parti NPP kentup ya ka Agatha Sangma MP Lok Sabha Natura baru Dr. WR Kharluki MP Rajya Sabha ki balara ningkong ya gani ka jingdawa halor kaktin khasi bargaru ha parlimen. Utay unong yalam ke NPYF ulaong lemda balamait phang ya katay ka jingdawa khamtam ka khasi author society bat baro ki badan bentalang ha ka jingdawa nadu ka basdang omla ban pin ulong. Ban kam baka AITC bakilat how history ban wanra haying dorbar thawan keri kadai tangka kam bakile politik pinsngo uba bajab pingro. Jong ka NPYF ka team jongi hi porok koi kadai halor bang yoi haka lat thai kubor haki print media bat haki digital media paper ba kalami ka issue ka ba kadon ka party na po West Bengal ka All India Trinamool Congress ka bala kamtrai ya ka ba la race ya ka issue ka lawara ya ka issue ha po parliament te kniat na kalian jongi ka NPYF ni sngo ba ni sutu ba kadai ka snam jong ka election ka ban wan mentang ni snam azar pulai ki parti bo phero kin shim kabu ben ban punyonong ya ka parti la jong Henry ni na ka NPYF ni shwa ban batai iki kniat namar ba kajing kwa ban perung ya ketien khasi bat garu ha ka khnet ba phra kamdei hauni usnam arjar atwa la sedang ya kajing kwa ban penrung ya ketien khasi bat garu nadu usnam khandai spa khandai puar ha ka ba kila itu ya ketien manipuri ha ka tu ka por de nang tu ba kila itu ya ketien manipuri ha po ka it schedule de nang tu ka ba kasami kata kajing sawa naki patba nong shong jong ka state jongi ba ki kwa ban itu ya ketien khasi bat garu ngasngo ban ai kublai ya ka khasi author society kadai kawai ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kane kamat bat kumta ka jingya lenti jong ka por labun ki political party ki balai dan benta hakane ka mat bat hadin ba ka NDFB hang thia po bodo area di bodoland kila le ka am jong ki kila surrender ni sothu ba hausnam arja athau wat katin bodo ru jong ki kila shan kulut haka it schedule pi kumangi kaka po kane ka NPP family kai ka masutna kalomba ki leaders nia shong nia discuss nia tai bat nakalian jong niru nia persngau shoki ba niru kum ki yut ni persha bat ni sngo kuman ba POE kila tai ko bor the honorable deputy chief minister ila kranshai ba ni nakalian jong government nakalian jong party ni persha uranium mining ya kanya kamat kamara mana-mana MP jong ka NPP ne MLA jong ka NPP henry lawara do donor minister bere jong ka BJP ngatrai ba ka state unit jong ka BJP ru kare ban pressure ya ka party ke jong ki khnang ba kin num wara shu ne kamat kin ngatrai ka duty jong ka state BJP unit ru ki ban pressure kan ki leader jong ki ba umde ban wara ya ka no kamat ka ba pensosi ya ka jinglong jingman jongi ya ka sentiments jongi ken ki tribal ni sotu bakal don ke jinga tai parlimen rei nakalian jong ke NPYF ni kerpat ya barok ki political party bakin support ya kan kamat bat kumjuru ni ai kublai ya ka sarkar ke ba
lalam kemat dekat NPP baklala ban pas ke resolution hapo assembly ban pas ke government of India ban itun ayo ketien khasi bat garu ha ke kernet bapra bat nganget ba dakane jing bodien jong kane sarkar MDA yo i bau so ulanang jan yo i bakla sang keren ha parlimen wat ki MP ki bamde nang ne na jela jong i wat ki MP ki bam man keren ketien khasi garu ru kila sedang ban ya dan lang ban ya no senyang hakane ke benta ni so ban ai ko blai ya chief minister ya deputy chief minister namar ba kila rat sendan ke resolution ban pen ko ngo ya sarkar kami bat ni nak lian ke NPYF ni kermen bahwa wala kila ya tai po parlimen rengi kermen ba kin sina no ke bill sendan kang bakan long anyo ba ni itu no ya ka ketien khasi ba garu ha ka khnet ba pra ke ige jingong jonga ka long ba ni sotu ba ka All India Trinamool Congress karang thumai po ka state jongi te kadi kala jongki hi bakin persian ban le politics ya ne benta rei ni sotu shai ba kani amdi re bala ris dang de ki MP jong ke AITC ya ne kamat ya kane ka mat ka badai shpang kane ka ktien ka thli jongi ki khasi bagaro la ris de ki MP jong baro artli ki house na lok sabha ro na raja sabha ro ki MP ki ba Dana Poka National People's Party but ka MDA government hi kala ra da resolution na post assembly ban pen kongo ya ka government of India ban itu no ikini ki ktien ke te ko bang yo i balik ngong bakile politics ki ong ba la thau history baka National Party kala keren na manta ka state ke jongi rai ka National People's Party ru na try baro kitip ba kadai ka National Party te la itu da election commission juga ri India nga iway legislator jong ka TMC yang kala la thau history tamba nga nakalian jongi ni sotu ba try ke diban pet ya ka election commission of India notification ba kino ki political party ba itu as national party bat kata te ngi tipsha ba ka NPP ka dai ka wai ka larung hapo ka list ba ka la itu ya ka kum ka national party nakalian jongi ke NPYF ni ko ban penpau ya ka jing songu ya baro ki blai don bentar ban penkongo ya kini ketien bat khamtam ki bana ka state jongi ki ba la bun snam kilaya ki kilaya le ban itu no ya ketien khasi bat garu hapo ka khnet ka bapra jong ka constitution jong kari India bat ka ba sotana kalong ba nakaliang jong ki MP badan boram jongi nadu i madam Agatha Sangma ila aries ya ka parliament nakapor sa kapor bat kumju i MP jong ka Raja Sabha balong i president jong ka parti jongi hangne po Meghalaya State Unit i Dr. Khaluki ma iru ila aris nakapor sa kapor po parliament bat nyo i bahakine ki khniat sngi ladon ki MP na po jong ka Trinamool Congress ru ki blare signe issue nya aku ble ya baro ki baidon ya ne ka mensiam ban contribute syakane ka state jongi namar kane kamat ban itu ya ka ketien khasi bat garo kadai kamat ka bang ini ban bu ya ka politics syarut kadai kamat ka ba kongsan namanta iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka ri khasi janja garo hi barakoi jong ka Meghalaya hi barakoi marba kamni kasir ka bani kong baki MP kile yang tia parlimen ban pertanam tane ketien ngalaong pinadu mene bai MP jongi Agatha Sangma MP jongi Dr. Khaluki kila don ki instance ki kila yang maki parlimen ban crunch pangkane kamat kata ka ka ek bang ikwa ban pensyai haus nam ada arapau mata maga thai la yang ban kran nam mentane kamat bat ni snow ba hawat wat laki kran rengi kum ka NPYF ni kwa ba kan urlong ken umdei ta makin chua kran parlimen kan syukur no am ta rengi kwa ban urlong bakin thawi ka bil ban bakin itu no ken ya ketin khasi bergaru